Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini hilong ki khobor bamenta kasngi. Kakhalai casino klapen king bayong kli eki kli nong sin charge nong ka riboy dorbar berkiseng bhalang kumju hadu ba kimla sha shu banyo sngo wala ka sarkar kampat sedang. Henry kilanang pentelun pat iki kam ki jam. Ya ka casino ka bladep shim ban wanra ban pelongkam da ka sarkar MDA ha ka jingyalam jong menteri rong ba ka jela u Konrad K Sangma. Nakaliang Antor News ulit banwat jingtip ka babnya ba halor kayo casino hangno ban pelong. Haba persyang bantuat jengmut na kiseng bhalang kibayang persya ay ka sarkar bakam day banwanra ya ka yaw khalay casino. Ha ka jinglet tibnya baka jaka penya yaw casino lalap baka don hasnong Khanapara, Ribhoy District. Shushu ukubor Antor News ubalit banwat kubor ya ka jingshisha nagibor penya chnong jong ka Khanapara la ka don ne bat nakini kiseng bhalang. Nakaliang kaseng bhalang CORP haka jingyalam u General Secretary uba Marcus Makri ubalawat jingtip lang lapen shisha bakadon kayo khalai casino Khanapara. Habayo banyak rani uba Marcus Makri uyatu uba uyo banyak kendo ya orang ba shnong ka Khanapara uba Victor Jeremy Lingdo ukubur bakadai ka shisha. Nakaliang unong lum kuboru ubala kerpat rit banyak ran markman bat ka kamera u kentaj ban kren. Usyu pentim baka casino ban pelong yo kadai Khanapara. Ka building Moni Lisa Hotel Menshwa Henry lapendam no bat menta kadai ka building kadang yat shat ban maramat pinba. Kadba ka jingya kran jingyawat ya ying penyat yo casino kaseng kalayo ban rung haplau jung ka Moni Lisa Hotel berim ladon ka jing maham ba omsha ban ring video na shandur klam ka jingyo jingbit nakibor kadai ka building. Uba Marcus Makri upentip lada kesnong kepediang bat ailat ika yo casino hapdeng ke jing persya akibabun nakaliang keseng kan syong perkhat lang berkikli nong sin charge nong kathem riboy marka riboy dorbar pensngo u General Secretary ka CORP. Habayo banyak renpat bat uba RB Shadap President ka riboy dorbar ka pensngo ya keju ka nongrim ka bakiseng bhalang kiyeng. Uba RB Shada President ka Ribhoy Dorbar upen sngo ba kipait ba ka Ribhoy ki deban wan shekman ban yakhun ya ka kam bamlong jong ka sarkar MDA ban wanra ya ka casino. Di ka jingsha kani ka kubor ngilait yo intip long ba kini gibnai gi baladem kumala sibnai ei mata. Te ka ba kham sngo long ngo ka long ba hapo kani ka Ribhoy ka jongi kani kadai ka jaka ka bangidon menta kadai ka Mona Lisa restoran hotel kadai ka wei ni ki jaka ka bala jit ban penlong dia ka casino kadon hapo Khanapara hapo Ribhoy ten nakaliang ka jonga hing asngo banong ba dali le hing nom kwa baya kathem ka Ribhoy ka jongi bakin penlong ka jaka nyut ban wanra ai jing sniu ki bahar kom bat khamtam ban wanra kum kata ka khalai ka slam jing khalai ka ban sa yuro ya ka hok bat kumtam ya ka jing khuj ka jing sba ka jing loi jong ki breu hapok ni ka them Ribhoy ka bai ka jingi ngang sno kum ka jing ya selok jongi bat ruba chnong bangi na kaliang ka seng kop ngilap ba awa jawat la hapok ka ni ka chnong Khanapara ka don ka ni ka Archery Association hanrei ka jingi i jonga ka ni kam dak ta than ya yau pajba la ni kam dadon than kata ka jing sniu ki ba yasno lang bat ka kumba kalong kani ka casino ke bangi lai I ba ku iki e balaja hapo ki we ki metro cities ba pher te ngasno ru banong ba kani ka casino ka panlengo yangi ke bakrau kabu yangi aka jing lengo ka bakrau ka balong ba kumno kita kinong mikmat tiba ni hina ka them ki Ribhoy ngi lajit yaki ni lap thung yaki banlong kita ki kinong pek nok mi kinong da ki ban sandur ya kani ka them Ribhoy ke bai ke jongi ba hadu menta mene kim syam la mi sekmat ban yang rangba ban persya ya kani ka casino lese trai ki dei tang kita ki kinong mi khmat ki ba pen ai jing penhun ya ka sarkar la ne ki ba ai jing penhun ya pajba ngimla syu ban mundur hakano kodur ba hakano korkom ngasko ngadap lu daga jing lengo habangi akdu ya urba snong bangi na kaliang ka kop hi ngim syam lawan klem ka jing bit jong urba snong hapo kani ka area ka ban kong ngilai kendu ya urba snong
bat lengba ka permission ke ba urba snong hiu ai bat ni sala bat ni kedu bat mantang ni don hapo kane ka Mona Lisa hotel ha ka ba ka kin ka kasino kan sa Simtino nang ni skmat akibnai ke banwan te gi ong bagat kum ke jing kran ba urba snong ba kita ki briu ki lawan ki briu ki jing sarkar ki lawan bat pen ida ki kot ki sla ki babiang ki biang ki kot ki sla ki biang ki jing tho ki jing tar baro bat de lang ba kini jing biang ka jing biang jong ka jing tho kini kani ka snong kalap tiang ya kani ka kasino ka ba kampan ngolongo susu yang ni kalong ba kumno ki biang ya kani ka kasino klem dapat khat sadin bat skmat ya kalawai bat kum breu ba sanjor hi ya ka them ru phoi ngasngo ban ong ba kum urum ba snong udai ban parkhat kham janai hachwa ban sim ya kano ka decision namar ba ka jingdon jong kasino hi kamdei tangki ka kam khalai hakata ka por ngi sei ba ka ri bhoi ka jongi kat sa jelei tang da ke jing sniu sudah ngi ban pau yang ne ba ka ri bhoi dor barte kayeng scam hi ban iban persya magane ka kasino kadai kawai na ki jing sniu ki nang penjot susu ya ka jai ban riu jongi wala da kadai hapo ka kaput bat u asam ru kane ke jingjot ke nengkong kadai ya ka distrik ke jongi ka baar kadai ya ka jela jongi hi kumjur ya ka asam te ke bangi lengo ka long ba mano ba wan yalam ba kani ka kasino kan don hang te kat bangi yo jing tip malu malah long buat ya ke jakar ke layo wat kata ka borsnang ro kat kum ka suduk jungi te imat dikila deban ai te wat lada kalong ha kata ka dur ngi naga liang jong kari boy dorbar ngi nam ailan ya kene ka kasino ba kene ya chakman lada ka sarkar kam sngap te ngim banse kum bolong menem step ngin ha ban lu melang ya gini kisang balang ki badon ki jumut kum ngi ngin ya pe kum no ban ya chakman Henry ladangi sangap jar yui kumba mangibaro rungi menjur ya kaneka jingwan jong ka kasino te itai di mentai bangatip te ladadon i pada nalor lang taru ngatharai nginang yo pada bania banang pensai susu sya ka pertai hak jing dei ba kaneka jing tumbu jong sarkar kumba piong menta ba ka jing kili jong pi kalong ba menteri rang ba ula ong ba ka jela ka don hak jing keldu pisah ya ku mengalong nem step lada kejela kalek baik kalek hok kejela jung ikan nom kerdu pisah udewyong bat kiwe ki mar pok kendeu jungi ki babun ngatarai tang na gitaru kejela jungi kan lada kamdap ru at least kalau long sufficient kan dia kini ki one story beladon hapo kan ke distrik jungi ru ke we na ki distrik ke bala contribute bahaya ke revenue syaga sarkar wala dangi ngimon henrei kata ke ka sarkar kalale te pi kata ka jing kerdu bisa ke sarkar haduk makan da banurap da ka jing khalai da kata ka kasino pitarai da kata ka ba u menteri rang ba u ong ba namar ba kerdu bisa mat jot no ka ri ba ka jai menteri jungi kham khrau ka bisa ban ya ka jing jot jungi kani kalabu jingi apalat te ia kata ka jeng ong jong menteri rang ba tengam ong ye mau don ha ka bor ula men keren ka bomon ten ringi kumpai baru ngidon hila ka jong ka bor de ban ya persya ya kata te syakidar pi ka jeng kentu jongi kum ka ri boy dorbar ka we na ki seng lanega dorbar ka kli du hapo jong ka distrik de kalong bangi kentu ya kirang ba snong ba ki de ban long ki briu ki pek ngor ya ka bahai ka miat na ka menta ki imlang salang ka snong ka thau baladadon ki bukum kita ki jingwan banterwar kinda bisyar benia bakirang ba snong kidon ka hok banle ya ka kam ka jong ki hinre kidon ki kam bade ki baki de ban yai long ba pai ba ki de ban khot long ba ka dorbar ki de ban yo bor chwana ka dorbar snong kata ka de lenti ka bahatam tenre kidon ki snong ki ba klem tip ka dorbar urung ba snong uai tetip ya kane ka biade bat kane ka khana para ya kane ka kasino nganda tip tikenala oleh orang basnong ulah dep long ne am ke dorbar snong ne u su ai marway ya kata dengan tip kain tam henre
Lada kadai balajit balarai lada senang ru ngin hab he banyak kan batki. Tila lada kadai bu wai marwai lele te kata de kadai babak lapalan. Tengah kentu ya kira bak senang baru kham tam ki badon ha po bordar. Kham tam hakin isni ya ki ya kene ke gini kamput. Tapi long ibu siar ke. Kilong ibu siar mendai bakin cu ai kelumar kat bapan wan ke sorkar cu menjur baik te kita gi ke badan kam ha begini ha siar.